Teh akan negasngi ke bakut jong senam arjar arpuar ke live way trick Desember arjar arpuar tena kaliang jonga kumu Emily jong ka jirang konsensi nasoban ai ya ka badpen pau ya ka jingkublei ya baro ki pajba na ka konsensi kibal ailat yang bangan yo mensyakri nak banta ki pajba jong ka jirang konsensi hi barokwe ki snong baro ki badon hapo jong ka konsensi barong soru ban penpawi ke jing songu yo blei taikan rat hakne ka term ka ba ki pajba ki lajiet yang ban penlong unong mikmat UMLA jong ka konsensi ngapu sngo ban penpau ya ke jing songu yo blei taikan rat ya ke jing gerku ka ba ulai plathe haki rempeying ki badon haka konsensi ke jungi bat kum juru ya ka sarkar hakaba kalau ai sibun ba ki jingkerku sibun ba ki development ya ka konsensi ke jungi tena kaliang jonga ngapan pau ya ke jingku blei ya baro ki nongelam niam ngapan pau ya ke jingku blei ya baro ki nongelam snong ngapan pau ya ke jingku blei ya baro ki seng ke baper ki nongelam jong ka National People's Party ngapan pau ya ke jingku blei ya baro ki bedon mentalang nak menta ban pentelun ka kam hakane ka samoi trekam ka banga ngabat kumu MLA te ngapan pauru ya ka jingkublei ya ki press media ki balayat ban peni ban cover hagbede ki kam jong ka sarkar ka jungi hakaba nakaliang ka National People's Party ka balam khmat ya ka MDA government hakaba kelala ban wanara ban penurlong sibun ba ki projects ki bapero haka konsensi ke jungi kumbangin sienyo kamtam hagebde bu surok lenti senkin ubada ki posnam ki pajba ki lasha jenjar henry hakane ka term hakane ka samoi trekam ka bangang abat kumu MLA ka sarkar ka balam khmat da ka National People's Party kalala ban ai ban warra iki projects ki babun ba kamtam habide bu surok bat kumjuru hagabide bat ka health system ki upgradation ki health center ki upgradation ki PHC ki CHC nangta ki education ki college ka model degree college ka ba license nem hi ki siyo ban sedang no eka ki class baro nangta kumjuru hagabide bat ka civil subdivision ka ba ngasobat penpau yang jisongu eka sarkar hakaba kalala ban penurlong ya ke jingdawa ya ke jingdon kam ka baki pajba kilang nut dagi pau snam tehak ne ka por swa bangin penkut sangin pediang swaban kut jung snam arjar arpuar bat kumju bangin pediang ya snam ubat mai nakliang jonga ngasau ban penpau ya ke jing songu sasisien ai ka ngu kadam yo blai traiken rat bat kumju ngapen pau ki jing songu iki pajba jong ka konsensi hi barokwe ki balaya don bentalang ki balaya trailang bat ki balaya ke jinggersan bat ki balaya ke jingsane hanga nak benta kumno ban pentelun iki kam penroi haka konsensi ke jungi bat kumju ngaken tu kan pham bat ngaket bok kerweng ki ba unu snem arja arpulai ai bon long snem ubandap pahu pahai ki jinggerku haki yeng kisam ki joki baro bat sasisin pat ngakarpat iki pajba jong ka jirang konsensi baken ai ya ka jing trelang nak benta ka nukuno ka kam nak benta ka roi ka pa nak benta ki nukuno ki kam ban kentiu ya ka konsensi ka jongi dengan ketbok kerwiang ya ka long ya ki long yeng long sem baro ki badon ha ka konsensi ka jongi ha ka jela ka jongi bat kumju ngapen pau ya ka jing khublei nem thmai basuk bakmen badap pahu pahai ha ki yeng kisem haka konsensi barokwe bat kumju haka jela ka jungi hi barokwe kublishbun